Shubor nakaslem jong unongsan hima. Menteri Ketenat Pulih Putih ke Sarkar Jela ubak Lakman Rumbui ula ong ba haduk mentah kampat dan kanu-kanu ke jing betha na ke Sarkar Pedeng ban penlong ya ke Hindi kum ke subjek ke badai ban hapshim bed daki kena pulih haduk kelas 10. Habakeli kumno ke Sarkar Jela kan le lada ke dan kum kata ke jing betha baki kena ki hab ban shimbet ya ke Hindi haduk kelas 10 ubak Rumbui ula ong ba hadien balawan ke National Education Policy ke Sarkar Jela hausnam arajar arpau kala dep tho sya ketenat Human Resource Development ban penne kumba kalong habaya day bat ki subjek hak iktien hak bala dep ru ban menjur da ke Sarkar Pedeng ubak Rumbui ula ong ba ula dep UI ya ke jing ong menteri ketenat Kuar Barri u Amit Shah kum u chairman ke Parliament Standing Committee on Language hak ba ula ong ba day ban pulih bet ya ke Hindi haduk kelas 10 Henry ke Jela kampat yo ya ke nu ke jing betha bat an buat betchwa ya ke ru kompanya ya ki subjek ki bala dan lupa ula ong ru banang yi kinu ki jat kentien kalong ke badan kam Henry umla pat ban chupen bor ya nu ban pulih bet ya ke nu ke ketien ula ong ba kinu ki kena ki bakwa ban syem ya ke subjek Hindi bat pulih kham shalor kila ban pulih namar kala dan lupa ha ke thop ki subjek pulih ha school bat ki jaka pulih ba kham shalor ni nakaliang ka sarkar kamtam hapok education department ngimpat yo ya kano notification ha ka bayde bat ka jing pelong compulsory ya ka Hindi hado class 10 ngalayo iya ka statement jong honorable home minister jong ka union home minister ba kum ucharman jong ka parliamentary committee on language ta ai ka tugas statement hunre ya ka jingtip officially sa sarkar nim pat yo ai bat kumba yo i house nim arja arpel habak introduce ya ka national education policy ka ba krenru na kunta ti language tangi na klang ka sarkar nila tho ba ka status quo ka di maintain kung ba kalong menta but ka sarkar India Ministry of Human Resource Development that time kala agree ndai tang ka propose jang mereka proposal jang kiwe pat ki state ka ba nakanta ka language kalong status quo habang ang kumta ngimla ban klep ba ka Hindi ro ka dai ka way na kikten keberan kam ba ngintip nginlan namar ba kumba pitip ka Hindi ka de ka ten ka balay na ka jingpon kinong kren hapo ka perthe te kalang keberan kam ha yangi ba ngintip da ka batip ya ka kintem de tang Hindi ya kiwe pa ki jai kiten ka yarap yangi ha ka ba nginle ya kanon ho kam lane ha ki jing yo kam yo jang den ka daw ban learn ya ki jaikten kalong ka ba mentoy hado kata Henry ban ong pat bangin puletang ya kata netang kata kanumla ban long bagin pat yo ya official notification ka ba betha ba ka Hindi kande ka compulsory hado class 10 kedeng tak daw bat lada ka don ru ngin hape ya ka ka state ka don bat kumno ka ka bangi dei balle namar ba kumba phio nga ban bang skaju hakapor ka ba ki implement ya ka national education policy ni nakaliang ka jam ni ai jing tho ba ka ban learn ya ki language ka dei ka shong haki kena school ke ka ba kila banlan pila ma ban shim Hindi ro ka ka offer ya Hindi kam don ji ap ban shim major la pikwa ban shim major ya Hindi kam don ji ap shim haki jaka ke ba don no hikai ke ban hikai ya phi hadu class ten kam don jing vit ya phi mentaro pila ban shim hakamon ka jong phi da ka jing war